Yes, sir. Hey guys, te mynta ngi la poi hangne. Te mynta ka sngi ngi don ha kane ka jaka, kane ka jaka bam. Te ngi wan bam shi mynta ka sngi ma, ka dei shi lynti shi shini. Ka Demkhla. Shapoh ka Demkhla. Te ngi wan bam mynta ka sngi namar ba slem ngi khlem ïoh leit bam shuh sha bam. Te nga ong ïa i long ong nga please ïalam sha kai se, ïalam leit bam se sha bam. Te i ong kein to, to, to. I ong em shai mo, please, i ong shai mo, please. Te ïalam mynta ka sngi. Ïalam mynta ka sngi. Bad ka view ka best bha mynta ka sngi. Hooid. Ka view ka best bha, te ngi ïoh, ngi kren hangne hapoh mynta. Te ngi kham long sa ïa lane ïa. Shapoh da ka la heh jwai. La heh, bad la pynheh jwai. Te mo sa pyni lang pat ïa phi baroh ka bam. Bad dei ka sngi. Te mynta ka sngi namar ba ka shit ka bneng. Te nga shu phong noh kumne, I think I'm the good. Sa i comment ni mo. Te ngin ïa leit noh sha shapoh. Bad ngin ïa order kaba ngin ïa peit. Ngin ïa rung hapoh. Long ngin ïa rung hapoh, tang ba long ngin ïa rung biang kein mynta. Te ïa jaka bam. Bad ngin ïa peit ïa don ka bam ïa ngin ïa order. Bad ngin sa pyni. Sa pyni phi hadien. Mo. Te guys, mynta ngi la shong hangne hapoh, bad phi lah ban ïohi hangne ka kham long dum khyndiat namar ba ki khlem pat ïa pynmeh light namar ba ka dang shai te mo. Te hangne pat em i habi jong nga i dang peit bam na bynta lade, i ong nga ngan peit hi lade, te phi peit hi lade. Te ma i dang peit da kaei ba in order. Te nga pat hangne ruh nga peit sa ïa lade. Te da kaei ba ngan bam, da kaei ngan order mo. Te hangne em ki long ki bun item bha, te nga dang pyrkhat da kaei ngan order. Te hadien nangtu nga peit sa ki view hangne, peit ka view jingbang nangne shabar bad ki bun briew ha kane ka por phi lah ban ïohi. Te hangne em ngi la ïa dep duwai, tang ba ngi khlem ïoh ban pyni phi sha hangne ngi la ïa klet. Te tang ba ngi la ïa dep duwai pat em plus kata hangne nga la pyrshang ban bam noh shuwa ïa une u pizza. Namar nga ïa lade nga la order noh da u pizza nga namar ngam sngew nang shuh ban order ki bun item bha. Te nga order noh da u pizza and plus kata i long jong nga i order noh da une u ramen. Te u long ba i bang ha, phi lah ban ïohi ruh hangne ngi la dep pyni. Bad ka coffee nga order ïa lade. And nangta em, hangne mynta ka sngi ngi la hap shu leh voice dubbing noh, namar balei phi tip, ka long sawa bha and ka background shadien ruh kumba nga batai mynne phi, ki pynheh jingrwai bha te mo. Te nga ong ïoh phin ym ïohsngew ei ei. Te hangne ngi ïa bam ngi enjoy bha. Te ka coffee hangne nga la mad. Ka coffee ka shu long okay okay ha nga namar ba nga la mad bun ki restaurant ki coffee ki don la la ka jong ka jingbang, te hangne ruh ka bang, tang ba ka shu long okay okay, kumta kata. And plus hangne pat em, te i lok jong nga ruh i la bam une u ramen, tang ba i ong hana u bang bha. Te phi tip ne em hangne, phi i hangne nga bam pizza bad u mayo, mano guys ba ju bam pizza bad mayo, like nga te phi nga khlem long briew shuh, namar balei ha kane ka por em nga la pan long i kwah bam sat ha te mo, te nga la pan sauce ne i te i ba wanrah bam ïa ngi. Te ma da hadien tu i ong hana ngim ju buh sauce hangne ba sat. Te nga la lyngngoh ong ym ta kat ka jaka bam don sauce ba sat, te namar ngi dei phi la tip hi ngi dei ba khlaiñ ban bam sat. Tang ba long at least dei ban don pat hi sauce i ba sat malu mala, tang ba i ong ym don, i ong don da mayo. Te nga ngam don lad, ym don ei shuh, da hadien tu nga ong wa, okay, wanrah ka wanrah. Te nga pyrshang la ka pyrshang ban bam da u pizza bad ka mayo, first time in my life. Te da hadien na tu pat da nga bam, te ka shu biang la ka biang, ngam tip ha kano ka rukom, phi la ju ïa mad ne em kumne, te sa ïathuh lem ïa nga ruh. And da hadien nangtu em, te sa i lok ruh i ong okay nga ruh ngan pyrshang, ong pyrshang namar ba ngim pat ju ïa mad, ngin ïa mad la ka mad u long kumno, te ma i ruh i mad la ka mad u pizza bad mayo, da hadien te i ong okay, kane ruh ka biang hi. Te nga ruh nga shu ong okay hi namar ba ngim don lad shuh te mo ban bam sat. Te da hadien nangtu em, te ngi la ïa bam and ngi la enjoy bha. Bad ruh guys, lada phi kwah kum kine ki vlog ba ngin pyni shabar, do comments. Te hangne nga la pynlut noh ka coffee jong nga. Bad hangne phi lah ban ïohi nga la peit bha ïa lade namar ba nga tah lipstick thymmai mynta sngi and ka link jong une u lipstick ngan sa buh ha post, lada phi kwah ban ïa thied sa leit sa check and sa thied. Namar ha nga te nga itynnad sha mynta sngi. Te hadien nangtu em, peit ngi khlem pynleh noh ei khyndiat ruh ka bam, ngi la ïa bam lut baroh namar ba shisien ngi la leit bam shabar ngi dei ban ym pynleh noh ei ka bam. Te ngi la ïa bam lut baroh and ka view hangne ngan pyni ïa phi na side jong ngi peit ka itynnad em. Te hangne pat ngi dang ïa ap ka bill jong ngi ba lano kan poi, ngi dang ïa shongkai and ngi dang ïa peit kai shabar. Te mynta ka sngi ngi la ïa enjoy bha bad ruh sa comments mano ba la ju wan bam hangne jaka, sa comments lem ïa ngi. Guys, ngi la dep bam, kumjuh la ngi la kdang. Te ka bam ka bang bha. Ka bang hot, bad ka long utu pizza u biang. U biang. U biang pizza. Bad ini la bam tu u ramen mynne mo. Hooid. Utu bang. Te nga la dih noh tang da i coffee namar. Te shi flop noh. Ba kham ïoh sas. Ba sat. Hooid. Ngi la ïa leh kumno mynne. Ngi la ïa kwah te ban bam sat namar la tip hi ngi ba shi inlien ban bam sat. Te ngi la ïa pan sauce ba sat. Te ba da hadien utu ngi la kylli em, i ong kein ba ym don sauce mo. Te ngi pat ngi la shu ïa bam noh da ka mayo bad u pizza tang ba ka long okay okay type, long ka biang. Te lada ai sha ka sauce la kham bang shuh. Kham bang shuh namar long ïa ngi ba bam sat. Te ngi mynta ka sngi ngin ïa pynkut noh hangne video jong ngi and hope you guys phi la like video mynta ka sngi, sa ïakynduh biang pat ïa phi baroh ha ka next video. Please like, then share, then comments and do subscribe. Te ngi la ïa mih noh na kane ka jaka mynta bad peit hangne seh tang ka view ruh jingitynnad bad kine ki dieng jingiskuin i kum shari phareng dei. Te ngi la ïa mih nangne bad ka suiñ bneng mynta ka sngi ruh ka long ka dum bad ka long slap mynta ka sngi. And por ba ngi mih mynta ruh ka bneng ka la kem dum.